Kaseng United Democratic Party kala Pynsangeh no ay kajing Pynbna Kyrtong menta ka RPR tarik unai wing arhajar RPR nakadaw jong kajing sya asyat yap ha Mukroh West Jingjia Hills menta ka sngi. San ngot kila du e yala kajing im ha kajing sya asyat yap ha kipulit jong ka Assam ha ka step jong ka sngi baar. Ha kajing lang kaseng UDP u president ka UDP u ba met ba lengdo u loong. Baha kajing shisha kaseng kladuan kajing temu ban Pynbna no iki Kyrtong ki bansia kun ha ka election arhajar arpulai Henry nakadaw ka ni ka Jingjia la Pynsangeh no bat ya katarik ban Pynbna on sabu ha kaway pat kasngi. Uba met ba lembat kaseng UDP kila penrem jury ka ni ka jingle rikhlaw jong ki pulit Assam ki balasiat yap ya kini ki mensim bolui ha ka ni ka than. Minta kasih ke wangira perkat ya kapan Pynbna no ya ki candidate ki Kyrtong na kabanta ki konsulsi ki ba nila da benishong mani perkat na kapor skapor. Nilai susi ban betip api na kapor ba ngin hamban bu teng swai ya kani tat hadu ba ngin dalam betip da kawai pat katarik. Kadaw kalong namar ba kadang ke Jingjia ke basumsi ha ka ba kat kum bala subentip ha phone ya sangut ki mensim balunoi ila do no ya la kajing im na kitu ki basa ki basyong ha ka snong Mukroh ke Jingjia ke balja minister ya ki jingtip ki batikna bat ki bapura ngim pat yo pliang ndinga suka on betip ipi ba minister na phone yo go minister ba lak men rumboy ban kli halor ke Jingjia bat layathu yang ba uladan halanti ban le sya Mukroh nakabanta ban tip ya ki detail jong ke Jingjia ha ka bede bat ke Jingjia jong kini ki sanut ki breu te ki rai ki bakhadu nakale ka parti ha ka bede bat ki ke Jingjia ngin seshim shibet hadin ba Home Minister Un Sawan Panpansyaya kaman jong kisni leaders ng party nang bangin sim ya karay kabade. Yamenta nakaliang jonga ba nakaliang jong party jing Pynbna announcement yung official candidate nakaliang jong party. Di nakaliang jong party do kan sadon ka delegation kabanlay sa Mukroh bat ban lai dungo ya gitu dong yin long sem ki bai kendo ya kan ke Jingjia ngai scam ban nakalen jong phi bino kursan jong party bindon kat bat ki e ki ba nakalen ke party ngila sim ya karai menta kasi te kublai sibone ngin sere kendo hakawai bat katarik ke por ladam don isu nakalen jong jelas keti dan giwe ki member ibadal hakade ke por bat ni penpaulu akan negara or hakaba chief minister kumpledo jong ka state baun sim ya ka action ka baklan ban pet baka ke benta ka badan kamban len nakaliang jong ka sarkar ni condemn ru angne ya ka jingle jong ki pulit jong ka Assam hadu banda penyap ya ki beliau kiba syong basa hak tu berjaka bad ni penpau hang ni ban nakaliang ka state government bad nakaliang jongi grup ko party ni demand pa kadai ban ai ya ka inquiry ling ba ka NIA
tingin sumba hakabok mentahi kandiswa nakalian joko parti ngilaman penpau ngi paru ya kajing sulem ya kibahi basam jong itu kibla klat no hakade ke jingjia ka basusi ban ngi dwai ulei undon lam don kat batki hakabakum kene ke jing kendu ke jing siam jongki halor kene ke jingjia ka basusi bat ka basuk thang ka bakum ke yeng ki ya kendu bagi siam ngi ai ki kesannya ke yeng ke siam ke jongki tu ki long yeng bagi don kat batki bat ba luan bat baleban pensitam ya gitu ki badon ti hakane ke jingjia te yamanta shwang atrai tu kalabiang ki ngin sa pentep